Ka jingkiew dor ka umphniang kali ba kynthup naduh ka petrol bad ka diesel bad kumjuh ka jingkiew dor ka gas shet jingshet. Ha kine ki sngi kaba mynta ka la long kaba palat, khamtam ka umphniang kali kaba bteng beit ban kiew man la ka sngi lane lai ne saw sien ha ka shi taïew kaba la ktah shibun ïa ki paidbah, khamtam kito kiba leit kiba wan da ki kali kamai paidbah bad kiba pynkit ïa ki marbam. Kaba mynta ka umphniang kali ka la palat ïa ka 102 tyngka. Wat la kane ka jingkiew dor ka umphniang kali ka la long palat, hynrei ha kane ka kynti la ïohi ba ki nongshong shnong jong ka ri kynthup ha kane ka jylla Meghalaya kim patiaw lane ban ïohi ki dak ki shin ba ka ktah ïa ki. Namar ka jingthung phin ïohsngew tang ha ki tyngkong ïing lane ka jingïathuhkhana paralok, hynrei ym ban ïohsngew ïa kane sha ki tyndong shkor jong ka sorkar, kaba la pynlong ïa ka sorkar ruh ban ïuh roit bad shim kabu ïa kane ka jingsngap jar jong u paidbah. Wat la uba bun balang u sngap jar halor kane ka jingkiew dor ka gas LPG, ka umphniang kali ka long ruh ka daw bah jong ka jingkiew dor sa ki marbam kiba la rem ki bai kali. Hynrei ha kane ka taïew kawei na ki seng bhalang ka la phai khmat sha kane ka mat kaba ktah shibun ïa u duk u suk. Bad kata ka dei ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, kaba la pynlong da ka jingïakhih da ka lynti kaba jai jai ban pyrshah kane ka jingkiew dor palat ka gas shet jingshet, ka petrol bad ka diesel, da kaba pynlong ïa ka jingshong khlaiñ mongor ha madan Malki Shillong. Ha kane ka jingïakhih bun ngut ki dkhot jong ka seng HITO ba kynthup na kane ka district East Khasi Hills, na West Khasi Hills, South West Khasi Hills, na Ri Lum Jaintia bad na Ri Bhoi ki la wan ban ïashim bynta ha kaba ki la rah ruh ïa ki plakat kiba la thoh ïa ki kyntien ba pynrem ïa ka sorkar bad ka jingdawa ban pynhiar dor noh ïa ka umphniang kali bad ka gas LPG. Balei nga ong ïa kane? Ka long kaei kaei kaba sngap thamula kum ïa ngi kiba kamai kajih na bynta ka kali ba ïaid naduh Shillong bad Jowai. Hapdeng ka lockdown baroh mynne snem baroh shi snem ngi la shong, ngi la shong thait na ki kam ki jong ngi namar ngi snoh kti bad ka government. Naba don u corona uba phi long. Hynrei mynta da khongpong pat kawei ka long kane ba ngi kiba don ïa ki tourist ngi hap ban pyndait ïa u GSP, ïa u GPS. Khnang tang ïa u GPS ruh ngi pyndait haduh ka 5000. Balei ka long kumne? Ngi pynsa ïa ngi kiba trei hangne hapoh Khasi Jaintia, ngi pynsa ïa u dkhar Mawphleng. Na ka daw aïu pynshai ïa ngi? Ko government, na ka daw aïu sngewbha pynshai ïa ngi? Khnang men lah ban sngewthuh shai bha. Balei phi ïa ngi ha ka umdum? Balei phi khunswet ïa ngi? Kam ïahap ka kular jong phi bad ki kam ki jong phi. Ha kaba ïadei bad kane ka pynkiew na ka por sha ka por, na ki taïew na ki bnai, haba ki pyndonkam ki briew ki gas. Bun na ngi pynkiew ka petrol bad ka diesel. Bun ki briew bad kiwei kiwei ki ong ba kam lei lei than. Namar la pynkiew ïa kane ka diesel ka petrol ka long ba ki shong kali, ki thied kali, tang kiba don kiba em, ka mut kiba riewspah. Ki don kali kam da lei kam da ktah than. Hynrei haba pynkiew ïa ka LPG gas, to tip ba kam dei tang ïa kiba duk kiba suk, kam dei tang ïa kiba riewspah, lane kam dei tang ïa kino, ka long salonsar. Khamtam eh uba riewspah ne uba biang ka kamai kajih un ym sngew khuslai. Hynrei nga i, nga ïohsngew na ki shkor, nga i la jong ki khmat ba kiba duk kiba suk, kiba ki pyndonkam ïa ka LPG gas, katno ki sngew dukha mynsiem, katno ki sngew khuslai. Haba ngi i, haba nga ïaid nga ïeng, nga ïohsngew na ki shkor ba ka gas ka kiew na ka por sha ka por. Nga kwah ban pynkynmaw sa shisien haba ïadei bad kane ka illegal coke factory ruh, haduh mynta ka sorkar kam pat nud ban ktah ïa ki briew jong u Bah Kyrmen Shylla direct ka long ïa kata, ba dei kiba ha ïing ba ha sem hi jong u kiba pyntdem hapoh East Jaintia. La kut kato ka issue ngi sdang ngi ai por sha ngi peit kai ka ECC mynta ka la kut. No more issue, no more nothing. Kane ka sia ka jong ngi ka la lut. Direct straight to action. We prepare. We are ready for the war. Ma kan sdang namar ka jingleh ka jong phi. Bad la don ki katto katne ruh kiba ong ngi ngin pdiang ïa ka rel, hynrei kan kai ka snam jong nga, hynrei ngin ym pdiang ïa ka lynti jong ka rel. Phi hun? Khlem da don kano kano ka jingteh lakam ïa u mynder shi sngi ban wan rung hangne, ngin ai lad ïa ka lynti rel. Kam dei ka jingbuit poh jong ka sorkar jylla bad ka sorkar kmie. Balei kam shna surok? Khnang ban wan ka rel. Balei pynkiew umphniang? Khnang ban wan ka rel. Balei ngi bieit ne? Haba phi kynrei khungut phi ki lon sahlon te la. Ngi la ïaid ka lynti kaba dei, hynrei ka sorkar ka dang kyllut. Ka ong shi ong, shi thang ka ong election. Nga ngeit skhem ba sa kane ruh ngin sa khie dang ïa leit bam Christmas, khie dang ïa bam New Year. Kynmaw, phi ka sorkar nga tip phin sa ong kumta, hynrei ngim sngap, ngi la kyllut. Ngin sa ong kumto ki khyllung barit, ngim ïohsngew re phi ong aïu. Te ki kren ïa kaba dei ki issue jong ki jaitbynriew ngi pdiang. Bad ngi condemn ruh ïa kito ki wanrah ïa ki issue rel, kiba pdiang ïa ki lynti rel khlem da don kino kino ki jingteh kyndon kiba biang.